ka kubor hani por gre ka monublay ha ka kam ka jam ki bom snow yaha bat kini ji kai haswa ba pin comment let's snap shoi ga banta banukong jongani ka topik ka begerteng ka kumno ngitip bangile e ka monoblay ka banta banukong ba banta ba hadir ke pis ngap itu artli nata so comment nai comment persyak lemda pidap ngap itu artli dengan late word shifting blay hakabai dai bat ke kam ke jam pimdon kam mas ban shifting la pidon em ka monoblay la pile ne em ye ka monoblay ketu ke kam go pitre la gade ne em now blay la gade ne em bo blay mon pi bandon do jika dan gibri betre kam sarkar dan gibri ki ba tre kam private ki ba kibri betre ye gano no ga kam hagano gano ka department ka office ne ga kerdan ga ba kidon Pimdon kam mat shifting la pi la train em la pi train em ya ke bo blue mon pi but ngakren ye ki bangi ini por ki kristan kom ki bangi ke banung kong e gede gene pimdon kam man perkhat ba pilong ba pi tre kam sarkar ti phim tre ke kamu play phim don kam man perkhat unta let's say doktor nga khlam tre kamu play nga tre doktor nai perkhat unta let's say pi tre pilong tang kum u nong pen khoi ye ga office hagano no ga department ne gano ga office ka ba pi tre let's say pi perkhat ba ngam ngakhlem tre ke kam joble nai perkhat unta don gani ko perkhat ke boong ba ngatre full time haga kam ji shikri lene full time ke kam mission lene full time haga kam pastor full time haga kam joble te gani ka pelong ki briu ba ki bom tre namata ka kamu blay ki bom tre naga banta ki bom tre ka kam mission ki perkhat ba kim tre ka kam job blay kamde belong unta ni baro ni tre ye ka kam job blay la hagano ka office ka bingdon la ka jin tre ka bingdon la pilong doktor la long engineer la pilong ki nurse la pilong ki nohikai heno ka school la pidai u security ha gano ga institution hospital ha ponigram sane haki ha gano ga hospital lane heno ki office private ki bank kino pidai ban sungutho kum ki bangai pitre full time shoblay pimdai ban perkhat ba ngaklam tre kam nyoblay no baro ngimla bani tre ngimla bani long pastor rod baro dan pre jopi ki ba tre kam business la kram doyong ne piti doyong kamot ba phila le ye ka bom de ga mon joblay pi donong to kram doyong kan ma ba pitre omtang ban shu kamai jakpo here ba pida tre ro ba pida kan mauro ba pitre omtang manta ban yo jakpo pendap ing gesem henry ban imtiro nagabanta ka bromo blay but ladalong ka bala philaro ban long kinong philong ka jingkar khu shikiway but phi yalap ya ka gospel shikiway hanono jaga ka pidon kijing shikri blay kam dai tang hapo
tangayi mane ke jing script lay ke dei ha office ka pidon ha school ka pitre ha business ka pidon la ha ka de ha kai business la da ka de sansar la ka de ing so sao la da ka de ka ding la ka de ka mau la ka de siap la de ka siar la ka de ka kano ka business ka jing tre la ka de ka dukan kano jing tre kan ma pha philong full time shoblai ngimla ban ye tre full time lot ngim nang ban ye tre commission lot ngimla ban ye long pastor ngimla ban ye pule pastor lot baro ngimla ban ni don kam ye kibru ki badon haga prathai ni don kam ye kibru jong ublai ni don kam ye ki I mean hagino no office kum ki bangai phida ban phinam de ban klet ye kani ba phi tre om tang ban yo om tang man shu kamai jak po hanre ba phida tre ro naga banta ka boram ublai so ngi barong ngi full time show play nga tre ni ka kam hang ne but ngalong full time show play phi tre hagto ko jaka ba phidon philai ra mo kyu shelanka phi tre jak po nang to tang ba kan ma ko full time jo phi ka dei show play ni rap ni riang ni kamai ka ji ka kine kide ki ek baro ngim dei ban pen klat ye ki na ublei baro ka jingle jungi baro ka jing tre jungi ka dei be om tang ban kama jak po hanrei la kumno ngin shakri khtin ublei shagdo ga jaka ka bangi don om brabore da ka ba yalap hare da ki conversation da ki jinga kren man la kasngi da ki jing mal la kasngi pishakri kan ma pha la pidon no ga kas kan no ga feel kan no ga office ka pidon kan ma pha phim like naga mon blay hare manta pat na ko ban krug ni don sibon pat ki bru ki bom sultanat e do ga kam bagi tre nuksa hapo doyong krem doyong phim sultanat ye ga to tang namar ba phim la ban le do kumoi pat so ga kam ban kamai ban pemi bisa ga dei ban ti doyong ho oi nga smotho ye ga jing tre stom nga smotho ye ga sep nga smotho ye ga jing janjar haga kam jing shakri haga kam jing haga khai pateng ni baro ngia janjar ni baro ngia ya lamba gi jing kira rai dam ga jing em but nagata da don sibon ki bri gi bom sutana ye do ga kam ga bagi tre sab ha wala da phim sutana do ga kam ga bagi tre kamut ba philai na ga mon blai hare ga bas sutana chu ublai lo ne ngalapan ipi ne ji kai ka ba ar kumno ngitip bang lai ga mon job lai kumno pol shabun lai chu slab mu se u blai khang u ban lai re lai ga lai bar mu se u blai ong la da me lai chi po ju slab man sha bom sha ti u pol lai ga lai u sha bom sha ti chi sha po ju slab hare ka me ku bo ka bible ka u blai yang hop badu pol ha ga jing tho pa u blai da yang hajam jong po bro ong yu utrao do ong worship ting ko po to long slor namar mela sakhi ye ga karteng junga juslam men sakhi ye ga karteng men ply ga karteng junga ro haro pe upol ukhlam nge ya ga jing ajimut lem ki prolog jong ga jing ajimut jong aga boss ga jing ajimut jong gi do gi sanran ukhlam nge ulai le galai so tang namar bo polo le kamut bo ula like na ga mon blai manta ba blai e no u ju nom no so no ga kam ga ba pp3 la da phim sotanat don shibon gi bru ki bom sotanat ye ga to ga kam ga ba gi tre manta sa pha ka khubor ba pha ga de kane kan sa la da pi kwa ba mi no to je ka na shifting yo phim le sho ga mon blai phila ban mi nang do jaka hakap haya ka babiang hakapor ka babiang hakapor ka badai biang hi hare ka phidan don do jaka ai ka bhatam ju phi hak do jaka long jing ka khu ye ka do jaka
kata gede hak bede bat kekam kejam pimdan kamman ho ngi duai kum ki bang ngi duai bo blen bo ngi hak jaka ka bede bia ngi duai kita ke ngi wa de ga khmat uktra ngi ngap ye ga sur ga bo ukren shingi ngi bat ngi proceed ngi ya khmat na shepte monong uble ukren nga shiken ten ru sngap daga sngap nga yai duai shiken shitayo nga duai langan de ne em bangan tre tamba uble mirap yang tip poi she ai pimdon kam man shepting pi duai pi it ga kam shoble na ta ga poi ga tu ga kam khti jo pi shime ka ya shikman lada pim snok kwa ba kan long ba pim la ban shikri baro shi jing em mi nang tu jaka dan gibru ki ba pule nuksa ki ba pule daga wai ka lain tambe ki tre daga wai pat ka lain dan sibon kum taro ngan ong sa wai dan gibru ki ba tiba ga dono jaki kiba marwai ki snotho ba ki don ka talent ki don ka jingla ban seng ye kam business montre kam business but ki don ro ye ka bui ki don ye ka idea ki don ye ki bui ka budia kumno ban tre kam business Tangan ai daga nuksa belum personal. Udan we bring jong play. But u ai ga counseling nagamanta jonga. But uong yang kata haga counseling uong yang ne ong ngayo i ya ka ngayo i ya ka ek ba bleu la ban le lamba jompi utau de bri uba ni burom bat uba ngaburom haga ji imba ulong mo u mentor ga gm jonga shimet la bon snem baru ong yang ngagini tin ong ngayo i ke ke ba blei un le lamba pimdon sap pimdon budia pimdon idea ban tre ke kam business ne ke we pat ki kam ngai i ba blei khot pi she ne ke kam ban pentibit ban long unong hikai ke tin blei ban ngabat kha ye ke tin baru don suwe pada postoro uba yethulpa ya ke jingim jonga lajan kumba shiposnam shedin so si banong ta postor don shomrei u khot ye kibru shikmat bat ye ki samla shikmat bang ngawan na we na pedeng joge da ki samla bu ong u yethulpa ngau pe nga kumne boru ong men pelong senran iki babon but ngabat eta ka ktin but no amen ngali pas je ka shong but gitu gi ktin gi bo kren nga kilong kum usumbai but suki nga san suki nga pule babol but hado pangalong kum ne kum pangalong mata ngampat poi syakata ka jingithulpa ka ba kebolong 100% ngaba lapo seta here manta ngayo i ke dur jengka bakalong kumto kumba yithul pa to pastor bakalong kumba yithul pa uto mentor jenga ye ke jingim jenga shimet here don way pa do prolog jenga uba pule ye ke way pat kalanya ke kam business but
ukot yengi bro arnut aga office jong o but ong ye utawe pot plok jinga ong gumne ong ngai i ye ka sap ye ka talent ye ka gift ye ka jing ai ke bo play ubu haga do no jong pi ba pin long ba pin man bha haga kam business ba pin man bha haga kam business pin roy haga kam business ngai i ye ka jingla ba kene kene ka e ka bang yo i happy ba tu yai bot ye ka ta ka tu yai bot ye ka ta ka e ka bo ble lo bo haga do no jong pi shisha no prolo pole haga kam business repetitive ke ke baca hadin kartu kan isnem uni perlu jinga hari motre ke kam business hado pat urung syaga kam syakriyo blay full time ke jingkali jinga kalong kini ubakla ne e mutau mentor ubakla ne mutau bri uba yithol pa ye ke jingim jingi bro arngo ladapi ong ubakla Pimla ban ong yang amarwe namar ngatip dalade yuto perlo ba uman bha haga kam ji sikri haga ji sha ulong haklero yanga haga kam ji sikri haga himau blai hello tang namar bo ni mentor wi tho lepa ba men man roy man ba ni u prolok janga u bat ida khtin baru u lek bat umut bakuk gajing gere ta hare ka kala no ba gajing khot bat u traino full time ha ka kam jing shikri u klem tre kam sarkar sho ye ka kam ga bo u tre ro u resign ki bru ki ong tip ku de en bam hre menta uman bha palat ban yanga phimla ban ong ngimla ban ong ba na marba ula prophesy tu no tul pai ga jing im jong to na taw le ku wei pat man taw la like na ga mono ble bakla sapa utau mentor jongi uba mentor yengi uba aji ka uba ai counseling yengi bakla kalau ke bedai ngasngan itu pi lada dai ba utau perlok jonga utre uyaine be kam business uman roy bha udang man roy bha hare lada umi na gatu ke perthai business ruman ta je kam ji sikriro mantarong i u roy bha hello dom tak gibri wang te lada ka roy makana ngam tharai ba ubleu to lo khot kum to hare mantabar kuto phimla ban ong yang an mar yo i dagi khma bakadon ka jinghun ha ka jingim jong ta pro jinga dagi bon sha ban ya ka ba udon ha ka kam business udon ni khon udon ni ga jong ka ying ga sem manta ba man roy ha ka jingai udo bro ba don ni ga jinghun ha ka jingim ho oi ki don ki e ba ni yo i ki ba shikmat ki ban sowan ye ka ta baro ni kwa ban ngimpak hun bakan long tang kum ni da kwa sho sakhandiat ni yo i ek ke ban sawan ke bolong hanrei nga kata kam to pat ye kata jing hun ke bangi don manta ya ke bangi ubleu ai haga do no jingi ngarung hun kam ke bangatre haga ni ga office ke bangadon ke jing hun ke bala palat ngada hun shisha bat ke jing hun ke bolong be 6%. Hallelujah. Ngahun pala. Hari don ki briu ki bamhun pat ki batre ke kam ji shikri. Phimde ban sngorem. La dekran ko ta ngaro ngam la ban ngala hun tangkat ni 6% hang ni ban nganom community show da ka ba kham ha no nde bang ta ngi community ke ba kham ha show shakma ta ba kam mot ba ka to ya ka ta ka jinghun ha ka jingem jangi manta ma uru tregum to mangang tregum ne bat ngia
nia tre ka kam ji shikri ba nia man roy so kamot bo ne pro jinga la light mega mono blay no udang don aga mono blay hi pio I kumno blay urap pio I kumno blay pendap pio I kumno blay uyalam lunti ke jing ju ya ke jing shikri ju pio I gini ngi ngayo I degi khmat gini ke but pim la ban pet naga mono blay uba read bhagata ga mon ju na ta pibak la tiak khila light naga ta mon blay u no pi ju nom no ha ka bai dai bat ka kam ga jam na kwa ba pin long ki ba light do le si don pran pi ki ba tre ga no ga kam pim so tanat ya ka na kwa ba pin le ga nei change ko kom berkat pi la da pi kwa ban mi sami nei le tambah la da ha no hari ye man ta hi ai ba bha ju pi do je ka kan support pi mi la shai ai be ga ye ga bha ju pi haduk man ta ga sngi la shai om goodbye ni dai ban long kum ta bat kam don ga wei ro ga jing trai ga ba lai no na ga ba to them ngi ya panyap ngi ya bish ni lai ni kita ta ngi tip ba kam dai ga mon blai ngi tip ye ga kam panyap ye ga kam to ga kam them ga kam thop chu kor ngi tip ye ne ke ba kam dai ne ga mon jo blai rai ga no ga kam ga ba phi trai kum ba phi seng business phi bo dukan phi khai yar phi thet phi khai hanon ga kam ba phi trai phi long u security pim snow kwa ban long security sa si junom borok si jing em hare ga ega ba phi don manta le sing no hande don ki ba snow tanat ban long security borok si jing em ni kita ngamong hare le da pim snow tanat ai ba bha tam jo phi manta nang ta le da phi kwa ban wat kam so we snap hanu ba lai kam na ta sa apply so le so dwas you blay ngakran ni kristan ngakran ni bom de kristan te ngakran ni ngakam junga ga de uno ilap ngakran ro yegi bru yegi kristan so ga kam na ta join sa chawai pat kata ga de gru kom em ni baro ni face ni ya lamba ki jing kra radam ga jing em te like na ga to join ga to like na to join ga to ka dai ban long ta ngem bakla na ka mon du blay haga kam ka jam jungi ngani to pis ga we the day ba shubo manta ngala yo ga to prophecy ga jing batai no to pastor jonga banga de ngan pelong sendran ni ke bubon kemot ngan hikay aktin blay hare shubo manta ladanga ne ga jaka ba ngale tere shawai pa nganom yap hi ngan tre shawai pat bat ngan dada kam business ga de no nganom yap ngam ong bangan manroy ni bangan manroy ngam tip igata hanre ka bangala bang api nganom yap nganam doja matre igata ka borang khti jinga ba ka iga bawana khti jinga ngatre hok igata ngatre deb igata but ublay ude khpa jonga ude khpa jingi lang bawo but unam ino yengi ni yobet yege wat la ngi shitom wat la ngi kerdo hoy resuki kadang ya ki Singapore ni dang like ni gine ke ban ong like ni ke jing pidon ki bri go perkhat bat lada pile ke monu blay ke mot ke jing kim don show no kam dai bumta upol le ke monu blay o polu mut ban le yalap apo hagawai ka shnong umase bu ko yu ong u menam de ban le shagane ke shnong le shawai pat le no shama sodonia te uklet yagata ka shnong Asia nata ulet shaga shnong masodonia po hang to sham jenjar bli sha bom sha tit sha jil hapo Philippines po shnong Philippines musim ko ong lo le shwe to jaka bad yalap bad musim ko utip ba ursa sha sat bendi dan gibri berkat la phile ke mon ble pinam la phile ke mon ble ke mod pin perfect ke jing janai ba pinam hap sho pinam kendo sho ke jing no kam dai gumta ka kam ga bangi trai ka don la ke jong problem kamot ba na mar bangi trai ke mon ble so
kamdan show kata ka jing no baro ngi fe jing baro bring men sem udon jing haga jing uto udon laga to problem uto udon laga jong problem uto udon laga jong problem udon laga jong jing ngi baro ngi but wala ngi don haga perfect haga mon ka ba jana jong ble wala ngi don makna haga mon ka ba jana jong ble she's 5% kamot bangi life ngi jing tang namar bangi shem jing hari yang sem bat ukurim nene bat ka kurim bat utengah bat ka tengah bat kilok ki jor bat ki khon ki khti kamut bangi light na kamono ble kamut ba umde shu kamono ble nga kamde shu mon kamut kumta wala rodei makna kamono ble 5% ke jing ngidon hi bat u lok ni bat ka lok ngidon kat ba yaring mesin kidon kabodon kam kade ka adjustment kadon kam kade ngin ya work things out together ngin ya penshna ya jim kare balong unta so hala ka kam ga jam la ye ga semro tang namar ba kade ka monuble ka mot bangi like na gi jinge tang namar ba kam dei ka monuble kam mot bangi shem jinjar dam sibon ki batre om de ka kum monuble kim shem jinjar hero ki to ki them ki don ki pergi pogum tak kim jenjar nginde ba sotho baklai ga monu play ha be de ba kam ga jam jongi le ha de ba kam shong kha shom manro so ngan tengi ne ji kai ngan sa kren ye goi pat ka video shapang kumno ngi tip bangile ye ga mon job le ngin se kendo pat ha ga po amen